Yero try para banget hang ni ngakwa ban kren ya ka wei ka jingkran ka bay dei habat ka jingim jongfi kata kalong kumnu pinle hakapor ka ba pisngau thaj ba teng ka kadan ka jingsngau thaj hakamet no namar ba phila thaj palat phila trei ki kam phila le ka ministry lani phila pet ya ka ying ka sam kawan ka jing thaj teng mdei ka hakaktin parang ki mong tang ka jing thaj ki ong ka exhaustion no phila lam exhausted piwan pimdan borshu exhausted pistu ba hakaktin kasing la banong bom lalong lawat yang kata por lawat tika baar kaya dei bat ka ba kenjaman sim teng dal athaj palat ka met nganong pi kawan ka jing thaj ka ba kenjaman sim ru ka ba pim sngo ban la ban nei ka jing sngo jong fi sngo ni nga sngo ban i no ini ublei ban thaj ban shakri ban thaj ban le ge ai pin le kumno ha kata kapor nganong pi ti pet para banget kajingya jengi kum kisnran jong Jesus Christ kadai kajingya kabada kajingat kam dai kajingya da kajing sngo pipet yang amanta o yerok tram ta kadega step sing sandi ma ngakamen ngadan ka jingkemen ngadan ka joy jong Jesus Christ bat aku apa nong fi ba kajingya jongi kam dai da kajing sngo mo ngi dan ia ka met kan ka pau sabar hapo ngi dan ia kata ka sul ka bakikat ka intellect ka emotions bat ka will mo ngamla ban ong kumno ka de intellect ka de jing sngo jing jing berkhat jungi emotions ka de jing sngo jungi bat ngi dan ka mon la lu ti tang bun sin ha gi jing that ngia da ka jing sngo bat bun sin la dang ya da ka jing sngo nginum la ban ya ka de jing im kristan jungi ha ni ka jing penlong sinran kam tam o ngin sa kelan ban hari ka ai ka bangi dai banyat namar ngidan ngidi banyat da ka jingat ngakran gini gibal ayo ya ka jing penim gibarang ya ha kata ka ba pisngol wat pisngol thaj tentang ha ka met na ha ka mensim ru ndai ka ai ka ba man sai thu ya ka testimony jonga menen ka sngiru fi ka ktin jong blai ka ongkum no ba ka jingat jongi kamdai ka bawan da ka jing sngo ndrai ka jingat jongi kawan da ka bayo sngo ya ka ktin ublai tong ini alat na ka gos na ka city ginong rom kal nong ka ba sipau ka khat ka ba khat nyo kong kum ta ti kata ka jingat ka ja na ka ba sngo bat kata ka ba sngo da ka ktin ublai kan pi kum no pi yo jing pen im ning kong mdei de jing sngo jong pi re ha pi yo sngo ya ka ktin jo ublai balaya thu bo Jesus Christ la sha ya pa ding fna calvary ba fidan kaman kala ka ba mut man yo sat khu itu pap ban pla ba pi wan da ka jingat ya ba pi yo sngo ya ta ktin ngim la ban ya lap khlam ka ktin jo ublai kadan kala tho tina kata kadau pio ai kata jik penim kum juru bakat ngin im da ka jingat kadai bangin im da ka ktin jong blai aktin jong blai mdai ka basupuli to tang ban entertain ya ka jingmat perkhat buon ki bapuli ka khlamrung sika donut ka khlamrung sika mensim namar balai ki puli tang ha ki jingmat jing perkhat ki sunang ban ya thu khana ki subang nia ndrei kam dan ka bor dekari bandan ka bor jong mensim khu ya ba pi puli ya aktin jong blai kadai bandan ka bor jong mensim khu namar na ka city Timothy Paul wang ba baro ka jingtho baro kalong ka bala persat mensim do blai kalong bala persat tionustas tio mones mkamut bublai ma hakaktin gurik bublai nustas niuma kamu mut mensim niuma new tionustas bala persat mensim do blai dan kata-kata la da pidanyo mensim khu ba pipuli aktin jong blai karak ya ka jingat jampi ta badang ongim ya da ka jing sngo le si pilak ban sngo thaj pilak ban sngo luat mentang pi sngo thaj ban net jing seng ru ndrai to snap ya ka ni ka tin jong blai mentang ni step ti pi dai ban ya da ga bukan mau ya ka tin jong blai ngan ai nuksa ya pi menen kawan
naka jingtrai baro shitayo wang abun kam ba let on school ikuna do nak step ka kanika do mo ngi hap ki nang step mo banyero iblay banduai ban discipline yaldi ti ngidan saka ka ministry mo ka mafuni gibrium penduai nga tho igini gi jing tho a Facebook nak ta ki WhatsApp ke ibun gi group ai counseling gibriu nak tang let de saka jakatrei bat menen ru ngang let saka jing trei ngarawan nang tunga sngo ani asong long exhausted ko boong mo tin parang la jelap la jelap hi kumtu mo la manong la jelap la that tingawan sayeng kai ka bangale nga suras wa nga iwan si khun nga kedup ikun I yo thia ikun ruk tengah nap sa sipang ni teranta hadu ba menen ka sngi am simla su banet saka Bible study ka bang ju ai mo bang ju penlek deliverance ru ong ke members tu kong metakas singan mlak banwan bat kila ya penyak ni maki ti ke kal adong kan jing kendu penlok senran dan menu balak hiban ban sim moi kha ti ngala ngam sung la syu ngasu exhausted dan dale nun dadap nang tu ngaki blai open kan mau kan ya ka tin jong blai kumba fi osngau bang yo osngau ya ka jinget ngam dei banyak ka jing so open kan mau kan ya ka tin jong blai na ke kitab jong Isaya tong ini let na kitab Isaya makan mau yang ni ketinjong blai na kitab Isaya kalau nang ba sau pau apa nang kata jing that jong ngala khi ho nga sngau ta khli ru katit tengah yo sngau kan ya kan ni ketinjong blai na kitab Isaya kalau nang ba sau pau ni puli khat ka ba ar phukndai hadu lai phawai plit I Bible na pilak kan mau landat ru ni ma kaktin jong boleh ka ongkum ni u ai ka bor hakibas ngau lawat bat ngala ngau lawat ka to por wong nu wong u ai ka bor hakibas ngau lawat bat ha ubam dan bor upen roi ka bor ngam wat ki sing samla kin ngau lawat bat kin bat kin ngau thad bat ki rang samla kin kelon khat khat balai puai kau henrei kita kiba up kmi yau try kin penthmai bor kin her shadrong de kitab niang kum gipukani kin mare bat kin ngau that kin yat bat kin ngau luat hakum kata kapor ngapuli ni ketinjong blai ngampat ngau thu ngang ngau that ngapuli ni ketin ngapuli arsin laisin ngaduai ngapenthmai gijing perkhat pi kini jing perkhat ka tin jong blai ko om dei tang ba pi osngau ya ka tin jong blai kon ka jingat pi dan kamban pen thamai ru ya ka jing mot jing perkhat city nong room tong in la ja city nong room kal nong ka ba khat ar ka ba khat ar wang kum no city nong room kal nong ka ba khat ba ar ong bat waktu wat pen seriam ringkat ya la dia bat kene ka pertai henry itu pen keladerno ialah dikan daka jing penthmai hagi jingmut jongpi daki jing penthmai hagi jingmut jongpi khanang ba pinyo tip ka ba kumnu kalong ka monjong ublai ka ba bha bat ka ba pen ngau bha bat ka ba janai di ni penthmai ti kani ka tin jong ublai hap tang ka kata ka jing so that kawan ra ka jing penthmai ka jingmut perkhat janga ngau ngi pingim la banyak dari jing ngau la dang ngau bet te ong la syutia ben to hot dan kam ban res na om dei ban syutrai khput mo hot ngala res ngala sending akhir ngampat yun re habak ngampat so njak that re abang ayo ngau yang ne ka tin jong blai kom no wai bor kabor kita ki bas ngau wat ngadu wai pi yang ne ka por iya ka tin jong blai bat ngalong ka kawan ka ba phala kalong kumbara ya ka mensim jama barom tangkat takal ara kawan ka energi mo kawan ka tuka bor ka bangam ngajak no ita gijing thaj oh iya ro utrai bat hadu ka ba ngalayo banduai banyero utrai bat kawan ka wei ka jingruai ka do nu jama bat ngal ada ruai ngal ada record ru ya kata ka jingruai ha ka video la da fikwa ban pek ya kata ka jingruai ho ngam dei ba de bahasur mdei wa bonong ruai ngarwai na du mensim bat ngala bu ya kata ka video ha ka Facebook jama la da fikwa ban pek ya kata ka video am para banget ba finyo ka ba fin pendan buram Jesus let ka Facebook sandan remai swear
Pensai ing tu ngarwai tu ngai ki jing hikai tu tinggal abu ya tu bat ngala snow kemen bat ni kata jing that ka suja si syakam kam dan syu kata jing snow that jing snow lat para pengen share lang ki group jing ki wairu tidak katakan ba kani ka ketin jong blai ka no mut na fi ki ba penon kam hok he kani ka ketin jong blai le fi syu puli ban syu yang ban itu khana fi puli ban dibit kanila ay fi ba kan ajing em fi uji sukres wang kumno ha gospel Matias nang basau kat basau wang tang dau kpu bau beriu la man im hendoi da ka ketin da baro ka ketin ga ba mi no na ka shintur jong blai fi kan ni galong ka dan jing em la pila apa dia ngi men sim khut fi tap tu men sim khut fin puli kan ni galong ka jing em si fin dan ga jing kemen no oh Jesus ora baba una masir be shidede robo bobo hallelujah ka dan bor kan ni ka ketin jong blai na fi galong ka ai bor ka ai sha kata ka jing em tai dang ka basyu ka syuthok ka di na banta itu kibadan haga jing khuslai haga jing no mensim pidan menta no let's see men yang akran syapang kata ka jing tat jong ka mat let's see dan na pedang jong fi kibadu jing kermen bah menta kibam sola syuk ban syakri gila poi haga to ka stitch ka bala along very low ma gila poi syaka stitch ka bala hiar bah ngakwa ban ai fi sakawai ka khat ka ba ki khat ka ba kata ka dai na ka jing roi sam ka bah nyau punyau ter kit khat ter ma ngan puli sim debet utho ekani bala ngi haban kan utho ekini ma kini ki jing roi sam sim debet ban ai ya ka jing sngout ngen ha ka sngi ka jing jenja tong ini puli wang ngan khat kerpat yo blai dala ka ktien ka jing roi sam kal nang bah nyau punyau khat ban ning kong ter ngan khat kerpat yo blai dala ka ktien yau blaiken dala ka ktien ti un sha skor nga haka sngi ka jingjenjar jonga ngalawat yau try ka kti jonga ka kner men mit bat kam shem lawaino kamen sim jonga kam tre ba an pentengen yaka ngaken mau ya ublai bat lapen khuslai nga bat nga ut bat lapen telep ya kamen sim jonga sela me bat penpet yagi khmat jonga ngaku slai kat bangamla kuran syu ngala perkat yaki sngi ki bamen shwa ki snam ki por ki bamen barim ngaken mau ialah ka jingruai men mit ngaya kuran bat laka jong ka doknut bat ka men sim jonga kawat biang-biang utrai ukun tat no junam utrai un kan tat no junam ti un sngau bhasyu kajing isnai jong u kala du khat junam kajing isnai jong u kala du khat junam kajing kular jong u kala ja no halakarta ulakang no khop ya kijing isnai ha kajing bitar sela ti kat ka basi phawang tingala ong kani kalong kajing tlat jonga henrengan kan mau ya kisnam kakti kaman ubah hakli tam ngan perkhat ru ya ka kam jong me baro bat ngan pusan ya ki jingle jong me kalenti jong me a ublai kalong ha ka jaka ba kentang wei ubalong ublai uba kham kraw kum ublai melong ublai ubale ya ki jing pla melapen bana ya la ka bor ha pedang ki jat ben riu melapen im dala ka sangti ya la ki briu ki khun u jacob bat u joseph sela ki gila yo i yami a ublai ki gila yo i yami kila syaptin ya ki jing jeliru kila khnyu kila the no ya ka gi sun kila penmi ka jing riu ki khnam jomi kila ya ru kajing sawau perthat jomi kala dan hakalan lir lang thari ki leili kila pensyai ya ka perthai ka khandau kala khnyu bat kala khi kalenti ba jomi kalong haka duryo bat ki lenti ret jomi ki ki bakrau bat ka jingjam jomi itu melayalam ya ki briu kum ka kenhun lang rat dakakti moses bat warat sangap udebet udan haka jinjenjar ni ulah hapangi puli kan ngi soto udan ka jingling aw mi thia men miet udan ka ka ba tam adu bau bu jing keliu blai wang ka jing isnai jo u kala du no khat junam
ublay ula kelat ya kaban isnai ula khang nok khop ya kijing isnai ha jing bitar ula sedang man keli hadai pin pet hagat khat ka ba khat way uai ya ka solution hang tu uai ya ka jubab hang tu ka ka ba usim debit ule ha padang ga jing jinjar ka ka ba fidei ban le ka ka ba debit sim debit hikai ngi uang ngan ya thu ya ki jingle jong utrai nabangan kan mau ya ki jingle phla jong me ki ba menno ngan perkhat lu ya ka kam jong me baro bat ngan pusan ya ki jingle jong me ka lenti jong me au blai kalong ha ka jaka ka bat kentang wei ubalong ublai bakrau ko ublai melong ublai uba bale ya ki jing phla me pen bana ya ka khubor ha padang ki jat ban riu me pen im dala ka sangti la ki briu ki ko jacob padu Joseph sela ka ka baringi dei ban le para banget ka mentafi dei ban le ko ki para senran ka dei ba finum sa ha to ka jing khuslai kumba fi sngo mena da ka ktin jong ublai ba da ka ktin jong ublai sedang ban kan mau no ya ki ki jing le ba bah jong u le se fi sngo kumba la syak kan tat menta fi sngo kumba ublai myo sngo shu fi dei man shim ya na ka ktin jong ublai ba sedang ban pen bana ko muslim david pen bana kita ki jing bah jong u keren sabar te ndai da ma keren sabar kan mau te ka ba ule Pikan mau ami ki gi bo ule mensha hapadang gi jingku slime fi wat let khnyo mi ublei ong try jisu bakoro ngakan mau sedang ban recollect umen sim jong ublei sowan ban pen kan mau fi sowan ban kan mau gi jing le bhai gi jing plat jong ui fi nak pop gi jing le bhai ki hakaliang ka yo ka kot hakiliang ka pen khia gi jing pang sedang ban kan mau sedang ban recall sedang ban keren nganong fi da ka tin jong ublei sedang ban keren da ka jingat hang ta hakan wan ka jingat fi kan ra ai ka min sim jong fi bat fin ong ya ro eu try fi kadang kan nong rim ka tin jong ublei ba fin ya ka ni ka jinglong senran ngamut ban ong ba ka jingya senran kalong ka ba sok fin lang syak kawang usut tan wa fi dhum unai fi dham unai fi da ka hukpan henry fin le kumno fi kran ya ka tin jong ublei fin ya da fin block oh pengele karate sipang fin le no on yele boxing habu mene fi syak panjam mene fin film no fi shim fi block kum tu fi ai kum tu fi ai usut tan da ka hook punch fi ai da ka Jadi kum tu ka left jab fi ai da ka right jab oh ukun king kli ustan ki mensim baman king kli fin yo ka jingkeman nganong yaro yo try ka kerteng jauh Jesus Kristus banan Nazaret di para banget ngalada video gi barang bampat subscribe sing ni video dah subscribe sih dah like sih ni video namar la da fi like ka video jong akan pensapriang kiwe gi badu jingkeman kin yo ka jing mentoy nang ta la da fi kwa shu banya kendu banya ai jing selok tu da shim ya ka Facebook page yang ka dei Shandon Remai Swear follow yang tu text yang tu ngan sajubah fi ai kinam berfon yo fi tu fi lawan ai nu phone number ngan yo ban selok fi ngan yo ban syakri fi da ka tien jong ublai oh ka jingkeman ha bangi syakri ublai ki apa ki jing apa ki jing ele oh kadang ka jingkeman kadang ka promotion ru pim sakut aju ule thmai ki nama ta ka buram jong try ya ro you try hallelujah